Shubor nakaslem jong udongsan Hima. Ngut ki MLA bakun thop yo ba Himalaya Shangpliang naka TMC na Mausen Ram ka Ferlin CA Sangma naka NPP na Selsela baru Benedict Marak naka NPP na Raksam Gre kilai Leit IT ya ka Shithi e no kam kum gid khat ka yung darbar thawan ke jela kini kilai ngut ka Leit ben ya kan du yo lampang ka yung darbar thawan ba met ba ding do ban IT ya ka Shithi e no kam jongki ka jing e no kam ka jongki ka long ban plela ban Pynïasoh no sha ka BJP Uba Himalaya ula job kumu MLA na kaseng Congress haus nam 8,000 khat pra na Mausen Ram hendai haus nam balala ula long na pringki khat arngut ki MLA ki balami na ka Congress banet cha ka TMC ka Ferlin kala long ka MLA hadien bakala job ya ka election chiteng samoy haus nam 8,000 khat khandai kat bau Benedict ubalong ru UMDC ka GHADC ula long teng kumu CM haswa bon sha pan Hiar Shuki no hadien bami ki khenrum kanram ha ka NPP 이거 중에 럭 하나 뭐야 또